Kador barsnong mautari Thayang Ribhoi District kabadang ha papo karai Thayang hima khairim imshem haka ar tarik uleber ar hajar ar haka jinglam khmat uba tolbin umba kumurang ba snong kala pelong yaka program penkop burom miki khandai ngut ki rang ba snong ki balaya lam bat syakri yaka snong nadu usnam khat khandai spa pra phosau ter hadu usnam ar hajar khatlai kaba gane ka snong nadu blasdang ban seng snong menta kala nangroi nangpar hakibabun kiliang kaba hadu menta kala don hadu komba ar spa laipo tili kitnum yeng hagane ka snong lapun ko buram mikini ki khandai ngut ki rangba snong do ba Charles Marngar MDC ga Mauhati constituency ubalong ru kumukong san hakane kasngi bad uba Pateng Marsing Presiden kaseng hinyotrap achik National Movement ubalong kumusembut kongsan hakane kasngi hakajing senran lang uba Joblinston Presiden ka Youth Congress Committee Mauhati constituency uba Aibor Lingdo rangba snong barim ka snong umkei harangkat kinong yalam bagi dekhot ka dorbar snong mautari Thayang kinong snong ki bakenthub nadu ki riu rangba ki longkmi ki khon samla bat kumju ki khna bat ki heb barit jong kane ka snong lapen sngain bat pin ipu iping kane ka sngi lengba da kaput ka tem bat ka jingken u de ki sur jingrai tenrai ki bala ai na kaliang ki khon samla jong kane ka snong ngakan mau ya pi ba Chas kumu MDC jongi house name arjar khat khandai upat ba jong ka Mauhati ula pensyong ya pi hapo jong ka district council pidon ka jingit kli ka bakrau na ka benta jongi upat ba hoj haka temri boy lem hapo jong ka jalaru kumju kine kide ki jingit kli ki ba shisha kaba pisim khya sisang yoi hak YouTube kaba pidon ka jingkit khali na kabanta jongi kum upai ba langkot upai ba jong ka Mauhati udang don hakalanti ban pen kre na kabanta jong pi ba Chas Marngar ki bedang le ya ki kot ki selale se ban pen telun ya ki kam bahau arpulai upai ba umen syong ipi ha po ka assembly ngadon ke jingkermen ka bakra kumba uriu stat uang cisen yang lada bales uang lada uta unong tau unong bu yongi lada om khalang yapi kum unong ilam nadu perbekar himla balong kumunong ilang hoi ngakan mau ya ka tin ga jung blei ka bong ka bakot yau blei khot yau Samuel blei wong au Samuel ujubab ong atang kena endre yame ngala jinna du dak pok ka ti jome basi Marngar lada blei ula pen la khalang yepi kumunong ilang ar pulai pinlong uban syong po yung assembly kat kum jing pen kre yong upai ba Bapak disim sisa ka jingkit kali ban peni ya le met ban pensem ban ket na kabenta jong ka Mauhati nungkom ar na menta jong ka temri phoi bat kumjuru apo jong ka jelahi baro ko wong snong bangai ngam klet ya pha ngaru ngadon kum kata ka mensim bangamla ban klet ya ka ne snong kapala penhe pensan ya nga te kublai sibon rong ba snong bat ki esi member ki bala poi prakhat Beladon ni kajing mut bapha ban khot lang yang ha ka nei ka program ka jongpi ngai khublai kerpang ya phi ba ma phiru phim klat yang wak la dang la yolok chaka wei pat ka snong hanrei phidang kan mau yang khublai sibun kum ma ma phi ka snong phidang kan mau yang ngaru nganom la ban klet ya ka snong ka thau ka jonga ka men sim ka don hang ne ka met ka don sate kata ka dei ka pangakwa ban kren sapi kinong snong jong ka snong Mautari mau ha pagadon kino ki jinge jong ka snong ka thau ngalong upala kloi bane trelang bat phi ambaga dei wei lagi samla rong ba babat ia ka kerdan kumu presiden jong ka HANM jong ka Ribhoi district ka kam ka jong ka dei bangan pek na banta ka jinge jong ki pai ba khamtam ka ka dong ba ka than ka jongi ka bala sa din na baro ki constituency dei na ka daw ngalami sa khmat ya kapan aga ketiga deang ketiga mon bang trai bang kentiu
ya kan ke dong bakatan ke jongi ngamla kendai kublai ya MDC badan burom ke jongi ibalai don lang ban i ke por ide iwai no long mit khmat uba sim khia ban pek ya ka kason jongi upai ba jong ka mau hati constituency but ideiru way na kinomi khmat ubala sim khia hagabede bat ka border issue ya kata borok nisaki nyo i ya ka jingtrai sutom ka jong i ban penbaik ya uput usam ban wanra ya ke jela ka bapura ngai i ka jingtrai sutom ka jong pi kublai sibun MDC badan buram ka jong i ya ka jingyo i jengai ka jong pi na benta ka riba ka jaj benrio balong unomi khmat ubapura hauneu hajar pulai to ngi ku pai ba long song snong jong ka mau hati constituency ide bersautu ya uno brio bang ide benjir ubadan ya ka jigit kli na ka benta ka mau hati constituency ngimla ban len ngimla ban ri nyo i ba ka mau hati constituency ka jongi ka dei ka constituency ka ba sa din tam ka ba ngila banong ba hagi di sau snam ke baladam ngimdon ya utau MLA kabagi sosi kalong bato ngin start no banjir ekonomi khmat kijongi haune hajar pulai klang bangila ban pentela ia ka mau hati constituency kijongi ngai skamba ye baro ai binginang masanya haublai dei mau ban peniat dei mau ban elam hakabai dei bat ka imlang ka salang ngai skam nyu pai ba baro nak menta jong pi kira rong ba baro bat kum juru klam da klet ye ke ken hun ruai ke bala ruai menne ki bala ai ke jing ruai ke basko tenat ke jing ruai ke babang ke batiang ai ku ble shibun ye pi bat nam ta jong pi ki hap ki baret ken diat ke ke por knang banam slam nganam sim shibun ke por nagaliang ke jonga ngadon ban pasyat api kumurang ba snong uba menta kirang ba senong gibarim tanggawai ke badan kam kalang bang ai ba ke jing ye kanang te song hani mapi kiri rong ba kinong yalam senong gibarim pinang ai kijing ai jumut kum ki advisor kinong ai buat gibarang ba ya orang ba senong uba menta baunang la ban trei khama bat orang ba senong jongi uba menta unsim ye kijing ai jumut jong pi ki baba bantai ya kesenong gatau bat ngada kuala ru baka senong mau tari tayang ngayong i kandai kesenong kabonon ra sisin kesngi kanon ra ikan nam kaburam apok kadang riboy kesengi bat ke jelahi baru kawai ngasu kemen ban yu i kejingi teli kejong pi ngasu kemen ban yu i ya kejingi long kawai kejong pi bat ai bagane kejingi i kejingi long kawai kejingi long siteli kejong pi kanang tesong nang nei syakmat ba pinang la ban pentelon ni kam snong kam thau ku jong pi ban ngakwa ban ai jung mur ru hang ni ban pasyat ye pi hang ni ba kani kerkom ke ba pi le imat kam dei ban long tang nam ta kirang baro le se ban perkhat i gilong kemi gi samla ki ba mi syakmat ba kani ke dei ke jing ai mensim ngayang hang ni ngalong kum ne ko mangalong dan ki ba kersan bar ki ba ai mensim dinamar kata ngakerpat Yurang ba senong lese banang perkhat ai kesnem ki banang wan banang kentiu ye kesnong ka thau ngi don kam ya ke jeng ai mensim na ka banta ki nong trei ki samla ki long kemi ki long kapa ki bami syakmat ban ai ye ki jeng syakri ha senong ka thau ya kene ko por sakawai ka mga kwa ban ong yupi pai ba nong senong ba i jong ka senong mau tari ka ba don kam yangi kum ki nong senong ka dei kabangin kup ia kemensim jong kejing soret kabat don kam yang ngikum kinong senong ile ya pa ya pra kesenong ketau ngakren ya kani da kejing sukya don bon gisnong ha ka konsumsi bat ki wei